Laj salit u Donald Trump na ka jingsha oddo ha ki rungit Muslim hapo jongkori ha Bangladesh. Na ka jing aji rano da ki bor sarkar jogotigri. Wei u much senrang u bala ay ka kerteng jong u da u Donald Trump hapo jongkatigri ha Bangladesh. Ula laj imno na ka jingkinya aingu ha ka sngi le Muslim ka Eid al-Adha hapo jongkatigri ha ga arpu fratrik jom tawai me jom tosnam arjar punriu. Ka jing pensapriang kensan jong ki pajba ya une umuj ha ki rensan social media hashwa bakin oddo no yu kum sibenta ban ay ka jingkinya aingu ha kene ka Eid al-Adha hapo jong kategori bat kani kala pensapriang ru ha situlub jong ka perthai kat hadu ba ka sarkar Bangladesh kala habat tuklar mardor yagri ka kam kendiat dengan sengutu ka ei kata ka Eid al-Adha jong ki Muslim ka Eid al-Adha jong ki Muslim ka bamut ba ka dei ka jingle nyam ka kraw bha jong ki Muslim ha ka leng saudong jong ka perthai ya ka bagila rokhe ya ka Eid ban kan mau ya ka jinget bari ka jingko ngu ka jongki ya u prophet Ibrahim soblei u Ibrahim ka bamut ba u dei u Abraham ha ka Bible jong ki Kristen katkum ka jinget jong ki Muslim u blei u latinju ya u prophet Ibrahim dag ba hukum ya u ban ay ka jingkanya ya u kuno jong u ka bamut ba ya u Isak u Ibrahim u lakloi ban ko ngu ya ka hukum ka jong blei namar ka jinget ka skam ka jong u hanre haswa pon kinya u blei u penmi do weipat umrat lani u langso mo u bla mi bu jeli ha ka jaka jong u khun u jong u haswa pon kinya hakmat ka jong blei namar kata ka Eid al-Adha jong ki Muslim kadai ka jingkinya da ki mrat kum ki blang ki langbrat u masi lani u muj ya ka do jong ki mrat ki la jubenta ha ki lai tili ki benta ka benta ka banengkong ka long na ka benta jong ki long ying ki long sam ka benta ka ba ar ka long sha ki parlok bat ki bahing hasam bat ka benta ka ba lai ka dei na ka benta ki tu ki beduk bat ki ba kerdu ka jing hikai ka ba kongsan jong ka Eid ka long ba ka jing ko ngu ya u blei da ka jing aitilot ka jing isen ai ba ka jiarap yigi beduk bat ka jinglong sitali hapdeng jong ki parabriu kumta ka jing thmu jong ki Muslim jong ka ri Bangladesh ban kenya aingu ya une wei umut chenrang ubakila jar keteng yu tei umut da u Donald Trump kani kala sa phrang bha hai grunsan social media kat hadu ba kala penlong ya ka sarkar Bangladesh bagala haban tuklar no ban ai ka jiada ya une umut ubala pau keteng bha ha ka jingpet pau pai ba jong ki Muslim hapo jong ka tei ka ri ha Bangladesh kat hadu ba utrai jong une umut ula haban pensange no mardor ya ka jingthmu ban ai ya ka jingknya da ka ba oddo no ya une umut ha ka sngi le nyam jong ka Eid al-Adha jong ki Muslim ha ka ban ka liang ju trai ju une umut ula ong ba phila ban yu i hangni ka ba bun ki mut ki ba long kum ma u hi hnrei une we pat ulong ba pher bha balengi khot sin ya u Donald Trump ngitip ba u Donald Trump u president jogri Amerika u bamenta namar ba une umut omtang ba udon yu snyu u ba yasriam hanrei udon ru ya ka dur ka ba yasriam bha ha ba pe u udei umut ba pher na baro ki mut ki baran hangne ong u te utrai jong ki te ki mut kumtala ong ba ya une umut u baran hadu kumah news pa keloi ai la pen kenri no marmar sha ki jaka sumar marat jong ri Bangladesh kabaran sapo jong ka nongba Dhaka ka rong ka rup bat ka sni do jong une umut udei ba phertam na baro ki mut ki baran hapo jong ri Bangladesh kabra penlong yo no umrat ba un paunam haga perthai situlup naga jingsin ya ka kertang jong u kum u Donald Trump ong utrai jong u te umut kumta ka ne ka jinsa phrang jong u umut balasin ya ka kertang jong u da u Donald Trump wa longru president jog ri Amerika menta kala sa phrang bha gi runsan social media haga ba ka perthai situlup kala ya kran bha ya ka gaman kat hadu ba ka sarkar jong ri Bangladesh kala haban ai ka jeda bat bu no ya uni umut ha ka jaka remote ka bekerpang naga bataban eu klam da pendon kam shu ban ai ka jingknya aingu ha ka ni ka sngi le nyam jong ka Eid al-Adha jong ki Muslim khuble shibun tat hadu ingdu ha ka wipat ka video